hendiat halo ka jingni hakot kubur ba ka kabinet kalau menjuri ya ka propose amendment ya ka six schedule but ngiso ban ai kublei ka sarkar ba kalau menjuri kikat tu kat nitali kimat kibaya dei ba ka jing ai jingut kana liang ka jong council ba kata kalong kum ka jing bom weng bom menjur jungi ya ka jing don yo ka tu ko unrepresented right ya ka ba ka sarkar kala menjur ba nembu e ka tu kaba ara ba dei ba ka seat number of seat bat kaba lai pat kaba nakaliang ka jungi menta ka singi ba ya keren sani bha kalong ba ngim menjur pat ya ka jing rai yo ka sarkar ban dan ya ki village council ka jing bom menjur jungi ya ka ni nama kalong ba ngim syai kai ka jing thumu jong ka sarkar ba haba menjur ka village council namar kumbang yang halo kanong rim banadu basdam baka nono ka amendment ka six schedule kade ban long banang pan klan chu ya ke traditional institution ki bangi don ka bamut ki dor basno ternyata kadau kanu ka jingwan ra ya ka amendment ka ban penkeladur ya ki traditional institution jungi nakal yang jungi ngin menjur dalile ya kata but ya kan nirung in sapan sengaw ka delegation ka pangin second UCM ba na kaliang jungi ko ban yo jing syai kan ni la ka village council ka bagi temu ka dei ne em kat kum ka jing temu jong ka home ministry makin dan kita ki cluster council ka pamut ba ki ngan suan usai pi ka pamut ba ka shifo teligi sinong kindan ka ka council ha ka bau chairman unde orang ba sinong tengi menjur kata namar ba kumno mentala da shifo teligi darbasnong kin ha aku ka council but we chairman urang ba sinong dang we ka sinong unlong chairman jong ka council ka ban ha jong ki shifo teligi sinong kanum ya ha bag ngengek pat ba kin menjur ka ni bat ha ka juk poru kan sawara no ka jing kulmar ya ka rukom sensyar kadar ka badan ha ka ri ka jongi ka balong kat kum kiriti